Ki nongñiah kali kamai taxi Mawshbuit ha ka 23 tarik u Nailar 2023 ki la jynrat ïa ki dieng ba la sieh da ki shipai Assam Regiment Centre harud surok PWD hashwa ban rung sha khyrdop shipai kaban rung sha shnong Mawshbuit. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor, u President ka Mawshbuit Taxi Owner and Driver Association, u Bah Riwen Roy Kharbuli, u la ïathuh ba ka jingleh jong kine ki shipai ka long ban khanglad ïa ki kali taxi ban ïeng harud surok, namar ba kine ki shipai ki kynnoh ba kine ki taxi kamai ki la pynwit ïa ka rung ka mih ki trok shipai napoh kane ka jaka sah jong ki. Ha kane ka sngi, mar shu ïoh jingtip ïa kane na ka liang u President ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, u Bah Wandonbok Jyrwa, bad u MLA ka Mawryngkneng Constituency, u Bah Heavingstone Kharpran, ki la wan sha kane ka jaka ban ïakren bad u Commanding Officer jong ki shipai Assam Regiment ba kin ym pynthut ïa ki nongñiah kali kamai ban ïeng ha kane ka jaka, namar ha kajuh ka por kane ka jaka ka dei ka jaka jong ka PWD, ym ka jaka jong ka Assam Regiment. Ki dei hapoh rud surok, kam dei hapoh ka jaka jong ki. Ka jingshem jong ngi ka dei ka jingker jong ngi la ba la slem ïa kine ki shipai. Te ngi kwah ban tip kein ba kine ki ker leh ïa kane kane. Haba ki kynbat kynjoh ktien na ki rangbah shnong, ne na kino kino ki heh khlieh ki jong ngi. Kine ki shu ïa ker donbor ma ki hi. Kane ka jingïakren mynta pat ka la beit noh hi, bad ki la treh, bad ki la ïaweng ïa kine ki jingker ei. Ba shisien ngi, ngi hi ki association ne mano mano hi baroh, ngi ki driver ngi kwah beit ïa ka lynti kaba kylluid, kaba heh beit. Ki ong lada don ka jingwit na ki, haba ngi ngim pynwit re ki. Ngi ïaid ka lynti la jong hi, ngi ïeng ha jaka ba biang hi, ngim dei ruh ba pynwit ïa ki ruh. Bad ngi wan ruh ïa kine ki family line jong kine hi. Bad ma ki hi ruh ki ju ha ïeng hangne hi ïa kita hi. Te tharai ka jingchange ki commandant, tharai ki wan uwei da commandant da kumwei, wan uwei commandant da kumwei da. Te ngi ïoh ba ha commandant u biang. U ong, biang biang ïeng da ïeng pisa kham shngaiñ ngi ruh. Don commandant pat ba wan ba thymmai pat ba kham long na kumwei ruh ka jingmut ba isi ino ruh ino ngam tip. Te ki long na kumwei pat ka jinglong. Te hynrei na ka liang jong ngi ngim don ei shuh ka jingweng ka la weng, ka jingshah ïa ki driver jong ngi ban ïeng ki la beit bad ki la don katta hi kin don ei shuh. Ha ka jingïakren mynne bad u shipai pat kaei ka ïoh bad u shipai. Ha? Kaei ka khubor ba. Ka khubor na ki ruh ka ïa kata kan ki ong to to la ïa beit la ïa rai bad i MLA ruh la don hangne hi mynne. I rangbah shnong ruh la don. Te la dep ïakren bad ki MLA, i rangbah shnong bad ka East Khasi Hills kiba la don bynta beit man ka por bad ngi ki ju ïarap ïa ngi ki association shane. Kine Bah Jyrwa ruh i la don lang bad ngi. Te kumta hi ka jingïakren lang, ka jingïasylla lang baroh khoit ka la ïa beit noh hi. Te kine ruh ki la ïasuk noh hi kumta ki shipai mynta shipor te ngim tip hadien ha bud ta. Hynrei kaba mynta shipor te la ïasuk kane kata te. Kumta sngi ka jingïohi ba i MLA i la kloi ban wan. Te kum ka East Khasi Hills ka la don bad ngi hangne. Te ngi shu kyrpad ïa i MLA ba sngewbha ban ïakren lem bad ki longheh jong ki ba kin ym pyndik kein ïa ka lynti ïaid lynti ïeng jong ngi kein, ïa ka jingïeng jong ngi. Teng teng la ki ïeng 5 minit ruh ki beh ki ong ba dei ka area jong ngi. Ngim kwah da ka bor, ngi kwah da ka jingsuk ban ïakren. Te kum mynta sngi ba la ïakren la biang kumta hi. Te ka jingkyntu, ka jingkyrpad nga na i MLA bad ki rangbah shnong ba sngewbha ban leh kloi kano kano ka jingthoh ïa kine ki shipai ba khnang ban ym pyndik shuh ïa ngi kine shakhmat. Ba man ka por shi man ka por te ka don ka kut ba ngim lah shah. Man ka por shi man ka por kin shu beh shu beh. Ngi long kum ki, la long kum ki ksew da hajan kine la long ta da. Ki dei ban leh donbor shapoh ka border jong kine kein. Kim dei leh ban leh donbor, leh donbor ïa ngi ki civilian shane kein. Kam i bor leh kin i sha ka jaka ba dei ban leh i bor kein. Ïa ki civilian ki dei jingshisha ki dei ki protector jong ki civilian. Hynrei ki ham pat ïa ki civilian. Ki ong ki pynthut ïa ki kali heh jong ki. Ki ong hana ka kali jong ngi kiba heh ba heh ba wan ïaid nangne. Teng teng hynrei i ki bun ki shipai hi, ki driver shipai ki dei ki liner. Wat ban phai kali tang nangne ruh saw san round ki hap shim. Kim dei kata ki experience ne ki expert driver. Ki long kumta hi ruh. Ka jingbakla jong ki ha kali ba dang lait kat ka Thembasuk kumtu, ka dang lait kali ruh kim ju ïaid, ki ïeng beit. Da ki ïeng ma kita kein, da ki ïeng kali jong ki, ki biang beit, da ïeng kali jong ngi kim long. Ta ka mut kaei pat kein. Haba kane ka dei ka lynti ïaid jong ngi ta. Lada ba ngi kham kren ïa ki, da ki ïeng ma ki ruh ngi ni dang ong hi. Sngewbha buh asait sa khyndiat ban leit lang kiwei kiwei. Jaka jong ngi, jaka jong ngi. Ta ka daw nga shu kyrpad mynta kein. Lada i MLA bad i rangbah shnong i kloi da ka jingthoh bad kum na ka association ruh ngin kloi da ka jingïarap jong ka East Khasi Hills, da jong Bah Jyrwa. Ba ngin ruh ngin ai kawei ka jingthoh sha i rangbah shnong bad i MLA khnang ba kine ki defense line, kine ki military, ki shipai kin wan shuh kein ban pyndik ïa ngi kine ne. Ka sorkar jylla jong ngi ki la ïohi man ka por ka don jingkren tang khyndiat. Kim ju don kata ka pat ka ïa ka kam. Tharai phi la ïashem hi kata kum ki media tharai. Ka sorkar hi ruh ka dei ban peit khmih. Kam dei tang kane ka lynti Mawshbuit hynrei bun ki jaka shipai hi kiba ju pynthut beit hi ïa ki paidbah. Ym tang ïa kane ka Mawshbuit, la bun hi. Kum shuwa ki snem ba la leit ki la don ka jingïakhih ïa kane, la don ka jingïaid kumne kumtai. Ka jingïakren bad ki MLA la don ka jingïasla kaba biang la ïa beit. Te bun ki bynta ruh ki bun ki shnong ki thaw kum ki Lad Nongkrem kine ki bun ki lain ki lain mo. Ba i don kine ki shipai ki ju pyndik hi, ym dei tang pat hangne Mushupui, shibun hi kein. Ka liang jong nga, nga kyrpad ïa ka sorkar sngewbha ong ïa ki leh donbor sha kaba dei ban leh, ym ha ki public area ïa ki civilian mo. Family line hi da. Kam dei da namta jingno jingno ruh. Ba dei bun ki quarter, ki bun quarter shane. Te bun kiba shait bat kali nane. Te ki don ki tymmen kiba ma ïaid shaduh shatei. Te ki bun ba shu shong kali nane kein. Te ynda leit tang haduh hangta hapoh Thambasuk ruh ki shong kali nane hi. Te ki suk ïa ki, ym dei ba suk ïa ngi, ki suk ïa ki. Lada don kano kano ka jingjia ruh da dei ba ki klet hapoh ka kali ruh ki lah ban wan ong ba ine ong don kata kata ka kali ba ngi kiew. Te da ba suk i la ïoh pynphai ki tiar jong ki ruh. Ka long ka jingsuk ïa ki, ym dei ka jingsuk ïa ngi. Ka long mynta hi. Te hynrei kaba mynta shipor te la beit kein, te hadien habud te tip ba tang hynrei ka jingthoh kaba ngin hap ai ka jingthoh, ngin sa ai da ka jingthoh. Kane ba sha sai pat ka la katno taïew, katno bnai? Ba shi taïew. Ar taïew eh ka la don. Ïa kata ngim tip la kein, hana ki ong ba ïeng parking kali kumne kumtai, bym dei re ban dei, ka dei ka defence area jong ngi se. Haba kane ka dei ka lynti surok paidbah na, kam dei re ta ka jong ki. Ka jong ki ka dei bishni shapoh kein, kam dei shane shabar kein. Ki lah ban leh kaba mon shapoh jong ki kein. Ki lah ban khang tala ïa ki briew la jong, ki leh wat leh ki kali la jong kein. Kane ka dei ka lain jong ngi da, kane ka dei ka area kaban leit jong ngi da. Kane kaba kamai jakpoh ma ngi kein. Naduh napoh Thambasuk shaduh shapoh Mushupui. Ka dei ka PWD road hi, bad ka dei ka lynti ïaid jong ngi hi, ka lynti kamai jakpoh jong ngi.